Namar ke jingkular teng jong ke sorkar ban play ya ke hospital ka badai ban sumar kerpang tang ya ki khulung bat ya ki long kime ka balade ban shna panthumai ha ka CHC barim ka badan ha opert new long strain men ha ka si hat majai ka atpu pratrik ulber ke nong elam jong ke FKJJP West Khas Hills ke lalek ban ya kendu ya ke district medical and health officer ha ka office rekam jong ka ban yaklen halot jong ke te kaman Hakate ke jingle ya kendu jong kite ya ke officer ka bape ya ke koi ka kya hapo jong ke district kala ong ba ka jingbom pat la ban play ya ke hospital ka de namar ka jingduna pala jong ki nong tray henry kala ong ba hadien jong ka dorbar mang tengka jong ka sarkar kala kun onla ban play no ya ke te ka hospital Tungin ya sngap ya ke ka bau ba Chandra Nongdhar president jong ka FKJ GP West Khasil district udon ban ong One year can do DHMO West Kasihel. Iwan ban kan do nakabanta di mat bedai kamtam ka bedai bat ka maternity bat an children hospital ka ba don hangni hanung stoin ka ba hadu mata nakalian jong ka sarkar kam sempadala ban pli ya kani ya ka ba ni ba ka building ladap bantai ya ka ladap ban snai ka kala bit kala biang kala long pura ba nrai bedai bat kani su I ba ka su yang tang ka building ka ba kamdon jing sakri lane kamdon jing yarap na ka banta jong upai ba jong ka West Kasihel district tingi semua ban ong ba bedai bat kani ba iso ba ka jingdon jong ka building klem ka jing trikam iso ba kamdon jing mentoi bat kanuma ban penkhia ya ki briu ki badon kam ya ka jing suma te bedai kani ka West Kasihel district kadai ke district ka bala rem tam ka ba yar bah apo jong ka jela tiga kadai ru ya ka bakala don kam ya ka ban yo ne ban don no kani ka MCH ka ba kerpang na ka benta kilong kumi di bakakun bat ki kelung tenrei hadu menta badon wat ka weiru hanya West Kasihel ka ba badon kata ka MCH ka ban yo ke jing sumar ka ba kerpang tilada kilong kumi ki kelung di badon kam ban yo ya ka jing sumar ka ba kerpang tila hab ban lek sya sibil nong stoin ka badon ti mo kadiang bat kani kala long ka ba ka wei ki jing ka ba la penlong ya ki bai ba jong kani ka thain di badon kam ya kani ka jing sumar tila hab ban lek syati ban isu syati cha hospital sya sibil hospital badon mo kadiang bat kadai ru ka bala jangai ba na kani kanong ba nong stoin bat kalabu kalapun sistem si ya ki badon kam ya kani ti kani kalong kai ka ba isutu na kaliang jong ikum kaseng bat di pai ba jong ka West Kasihel ni semua ban dawa ka sarkar bat kerpan ya ka sarkar lingba ka kani ka department ba kadai ban pej bat ban kani no kerpang ya kani ba kadai pun urlong no ya kani ka kam tingi layo ru ka jing ya kran bat I madam ila ong sai ya be dei bat kani baro ki jing pen krek ki labit ki labyang rei menta kalong stang ya kamon power ka ba ki don kam ban yo na ka sarkar tingi so ban kentu ya kani ba nakaliang jong ka sarkar kadai ban stat no ban pen kloi no ban pen trikam no ai kani ban pli no ai kani khnang ba kan long ka jing mentoi na kam ta jong pe ba bat lada lala ban pli ya kani ka MCH hangnya West Kasihel isutu bakalong kabad don kam bat kalong ka jing kerman bat kalong ru ka jing rap na ka benta jong ki paj ba tingi niwan ru taksi ringkat bat ki wei ru ki mat ki bangi lawan ban bu khmat ban pensngau aka dia cempu na ka benta ki jing duna kum kamau bat ka aradonga PHC ini ki jaka ki de ki baduna ka jing ki baduna ba ka jing yo ya ki dawai kat kum ki jing yo ngau jong ni na pai ba
ba ya ut ya nam deba ikerpat na kaliang jong kana ka office kana ka department ba ka riban harap penpiang ko yakini kidawai reina kaliang jong ka maram kali usai ba idon bek kijing tuna kijing bomla ban penpiang ni kidawai kidesin ini suto ba kanero ka di kijaka kiba bu hi kijing e sisai kibat ba namar ba ka jaka ban supply kidawai ka duna ba ki kijaka balada kimyo ai kidawai nang tuna hospital ihab ban wan phet dawai na du na stoing nadu naki kiwe ki jaka nese kalabu syai ke jinge ini soban kerpat kat bala bakin nyarap dia dei bakini bat ka sub sentar no kencang ro kaban upgrade no saka PSC ka bangili i batang kini ki kendiat penai jong penai Januari bana kaliang jong ka department bat MLE ki lawan ban bu nongrem mau nongrem nya tu ban kentu no saka PSC ringkat bat kamang tingka kaba long khandai klur nyo pu pralak te nakalian jong kamaram kala yathu be dei bat kani ba hadin balakut kanika session nakaliang jong ke sarkar kan sa khot tandar no kani kam sutu bakala sang banyak dikini kidai imat tiba mentakasi niwan bani hindu ban kamadam